Naga khana param pateng ngitip ladon ke jingakop hapdeng kawa kenshi bat kawa rilang. Manu ba poining kong shirani ko. Karilang kala thom na phang ya kar e raidam kat ba ka kenshi kalawat da kalanti ka basuk panyai. Haga jing kwa ban yo suk kawa kenshi kalay kenduk pen ban bun ki jing e nagi jing khanglat ki lumba bat ki lumret. Hadu pa kala kulumar bat kala klat ia ka kriya sabja kriya songja jongka. Kat panang yaj arsut syapang sekni kala kenduk bun ki warit ki bala ai jing mut yaka nang no ban yaj ban khamsuk. Khadu khadwai kala poi mar persya kawa jerhap bat kawa law. Kawa jerhap kala penbor ban yaj syapang wa law. Ban thom napang ya kilum lause siapen ba jong kawa non ba pantut serum lenciang kat ba kawa lew pat kam menjur nabar kakwa ban kam kwa ban phaiden yelade kum taladon kajing khi ka bajur sipor kawa kan shi kam pen sngew yekani kala tut sepang sepngi bat kajing ya nia jongki kala khlut ba wat lada ka wat lew ka kham tulot du Henry habalapoi ha sierpa ulendo sierpa ula ya shakliang shakawa lew namar usngeu parathai sipor kajinga taini agla nang jur hadu paladon kajinga kerdam kejat ka bajur ha peinam paladon kajinga syok ya dak hadu balatwa ki lum ki wa paladon ka thwei ka bajliu ha ka bala khot thwei peinam hadu manta hangne kle khlat khendiat baladon idolun nong baret badap dausiap ba itanat ke jakalet piknik ba itanat tam hagadolun nong bat ke jaka shongling ka babhatam kublai sibun Sisiangan ia me kodrai Om tang namar ba me hukum Anrai me tim ngaran kaman bani yame Sisiangan ia me kodrai Tang ba pun sien ngayai duna Isnei tomap ia jing bakla Tos ngap siame ngayai perka Ngan iej kumbam milahi kai Banong lebeng banong lebha Rengkan kibajuan da sisya potrayangan Sisyangan ia me kotrai Tang babun sien ngayai duna Isnei tomap ia jing bakla Dos ngap siame ngayai perka Isnei banganam tladam suai Ban iej hadu isni jingrai Hadu bandaklat na perthe Tus ngap isnei Sisyangan ia me kotrai Tang babun sien ngayai duna Isnei tomap ia jing bakla Tus ngap siame ngayai perka
try Tang ba pun sien ngayai duna Isnei to map ya jing baklay Dos ngap siamik